Yesat angin ailat lagbanta jongno kumba syakri jong trai apa solar kongkrom ilaju kentu yangi baladon kano ka bangi mat bo trai ule ka jing im jengi le se don kano ka kamba ka bangi mat ka jing
man ka step. Hallelujah. Tungin Shem ye ka Bible in Rashi Jrong in Onglang ye ka Jing Duai. Ablay ka tengu Jisu. Yai ngoi ka ktin jome. Kalong ye jing kiai ka do jonga. Jing ba mi ka ben sim jonga. Ben koi ba ka ben tamai. Ye ka jing mo ti berkat jonga. Kum tanga padiang ye ka ktin jome. Hai ka jing mo jonga. Hai ka dono jonga. Bada ka do jonga. Hai ka tengu Jisu. Amen. Amen. Praise God. Ini pai bat nga naga city siganong Ephesus. Kalenong kebesan. Kani kadai kapatu lani kabenta ba ar Jong ka jingkren ka ba continue men shemtayo ka kubor ka ba day hakan rutrek ubnay march sniw try but menta ka kalay trek ubnay march Lord's Day tungan pulebiang banyo ay kajimot nagabanta baro. To kami ba san Ephesus san katsan. To kami ba ti kumno piyad kum ki bomstan. Henry kum ki bastan. Nagbasuspai ka por na baginigis ngi kilong ki basniw. Na bakumta to wat long pi ki babit. Henry ki basyempang kay ka manu try. Batu wat long pi ki babu ai da kawan ha ka ba don ka jing kan win henry to long ki bla dap da men sim da ka ba yikren para lok aki sam ba da ki jirwai ba kan jamin sim da ka ba wai ba kan o da ka dono jong pi how try da ka ba aingo halang ki ski na mar ki eke baro how blay ba pa ha ka kertengu Jesus Christ ba try jongi da ka ba yakongo para lok aki jing shepting Yau Chris kabenta kapat wan bangilay kren kalong to long kibala dap daw man sim be filled with the Holy Spirit keep on being filled with the Holy Spirit yai long kibadap daw man sim bakut layatu bakamday kum ka petrol ka batep ka kali anda pila yai ka petrol ka nang duna katagam day ka jing pendap Henry kalong kum ka battery kali kabala pendat ya kahau motor bat kap nang ya ke kali nang recharge ka nebek ka current ka voltage jongka ka ne bat la piyat de ki 1000 kilometer ka ni ka battery ka ne bat ka trekam kum ta ka di ay dap do man sim khod kalong wala piyat wala pitulun ni ki jinga wala da pi mat ki jinga wala da pi haban ki wa ulum jong ka jingem ne hier haulu hakitem jong ka jingem ne ka no ka jing kandu ka din shem ka jing ya jong pi na ko ga ski na ko ga por wala de ka day pi ban imadu prapo ka nai po snam le chis pas nam wala ka day pi ban im de ki ba bon snam ka jingem henry ka ta ka bor blay kan ya dap ha po jong pi da omen sim ba khot tonginong hallelujah. Praise God. Ublay nom don dang wat kana wa samla and they wat ki temen wat ki kro bat kita baro ki bladap ha simplay un yaidap. Hallelujah. What underestimate ya laga jonga age ka ta la ne ka jinglong la ne ka kerdan ne ka background ne whatever you may be ka no ka ba pilong sim jo blay la te alor ka do baro bat pilong ka benta jonga ta ka jing pendap sim bakot hangi way per way. Hallelujah. Glory. Kabenta kaba ar ya kabang ini kren kalong kabenta ba ng kong sa late siya katu ka video nriutarik yo benai march fin shemi ka part 1 menta kaba ar be filled with the Holy Spirit long bladap do men sim bakut but kapang kabang yo iyang ni ko ang do not drunk with wine, but be filled with the Holy Spirit. Pin
Nam long ki babu aj da ka wan. Henry to pin long baladap do men sim bakut. Kamut ayu wat long babu aj da ka wan. Briu habau la di wan strong wine di kiat ka bakalan. Ondala di ka tray kam ha ka met junguna du jingmut berkat ki tit nam ka do bar ka met baro. Bar pin shem ka dur jungu kan kala. Karkom keren kan kala. Karkom ya kan kala. Ki jingla jungu baro la pen influence la tray kam da ka tu ka kiat ka wan. Hadu bau la kala na dong sedong. Tang baka wan ka pen mi yau so jong ka jing bitar so ka jing sho ka jing dat ka jing penyam bar ka jing sniu bar ka jing boman ki don haka bat habau bri bo ai da ka wan ka jing mi ka dei ka ba sniu sudah. Henry u Paul to ong ni wat long ki ba bo ai da ka wan ya ka ban pen mi iki ai ki ba sniu. Henry long ki bala dab do men sim namara ba pi dab do men sim ka dur jo pi ka kala ka jing long jo pi ka kala ka ru kom kren jo pi ka kala bat ka jing im jo pi ka yan ka yen jo pi bat baro ka ba pi im ka pen pau ka kala she ka buram jo mublay ka kala she ki ak ki babha ka kala she ki ak ka ban pen buram yo try bat ka jing im jo pi bat ka wan ra ya ka buram jong blay ba ka buram jong ka beneng ha ka jingim jongi da ka badap home and sim bakut. Hallelujah. Kawan ra ka jing khut, kawan ra ka jing id, kawan ra ka jing yamap, kawan ka boru blay, kawan ka ta ka jing shirhem ba kan jaman sim, kawan ra ka jing kot jing kia, kawan ra ka jing im matmai ka ik marim gila tuno, kawan ra ka jing kar khu jong blay. Ya ka ba on pen pau lang ba jong pi, habala pen dap ya pi ya nga ya ngi da umen sim bakut. Tungin hallelujah. Praise God. I getting top key so dry. So man see bakut. Praise God. Hallelujah. Katagadi kay ba niyo I ba ro ka jingim jongi the whole being. Kanay ka jingim jongi kan long baladap daw man see bakut. Kakiyat wan ra ka jingyap. Kawan wan ra jingyap. Henry men sim bakut ka jingim. But konta ka kiat ka penjot. Henry bagi dap men sim bakut upen bha utay upen tamai bar ka jingim jongi kalong kabla dap men sim bakut. Ka jingkali kawan sagawaypat ka jingkali. How to be filled with the Holy Spirit? Kumnong in long bala pendap men sim bakut. Ilay kwen sa pangga jing pendap o mensim kawan ra shibon ka jing tray jo blay how briu and ay kumnong in long bala pendap o mensim bakut haga kam jing apostle kaya nong ka ba ar ka kot ba ar du ka ba sao kaya tu ban long ki bala pendap o mensim bakut ni don kam ban yop diang ya ka jing pen baptist o mensim bakut ka jing pen baptist umen sim bakut haga bible kadang ka jing pen baptist Moses kadang ka jing pen baptist Yohanes nang pen baptist sagom ka jing pen baptist how Jesus Christ ka tengyo blay Pablo kon be men sim bakut ka na ka bapenam ka jing pen baptist so men sim bakut ka jing pen baptist how Jesus Christ ka jing pen baptist ha ka jing shashitam jongo sibon le kren sa pang ka jing pen baptist but upol wong kitag le pen baptist how quest kilong ka way baru quest nang tawong kitag le pen baptist no men sim bakut o men sim bakut udap apo jong ki o sanshara ki o yalam ye ki but kataga day ka jing pen baptist o men sim bakut Jesus Krenya ganegi senran habaw hikay andaw lamipat siwaba unyap uhikay spang men sim bakut unwan ban pen kendu ya ga pop ko hok bat ya ga jing bishar unwan ban pen tingan un yalam un hikay un ai kabor ya pi un pen dap pi da kabor ne men sim bakut andaw lamipat ulay kendu igi senran uang ka jing sukan long hapi ula persat de ki de gboong pediang yo men sim bakut receive the Holy Spirit haga kam ni apostle way san ko uang bau Yohanes pen baptist pi
พีเดก็เห็นไรสักเดียสกีมันตาพินยกเรียงอย่างที่เป็นบัพติศมันซิมบะโคดอันดาละวันอุตาเป็นดับอย่างพีเดก็บอลยอนิสน้องเป็นบัพติศวังบ่าวเยซูคริสต์เดวน้องเป็นบัพติศยาวมันซิมบะโคดเดวพาสตอร์เดวลิงโดเดวพรีสเห็นไรเยซูเป็นบัพติศเอามันซิมบะโคดบัดเดกดิ่งเลยทูลปายกันนี้นาดูกับกิตาบอยู่อิสยาหาดูน้องยอนิสน้องเป็นบัพติศบัดเยซูรู้ฮิกายกันนี้บัดบ่าวคิวโนชบเนงองยกีup haga kamera bahaneng on dalawan umen simba koi pinyo bor ban long kinong pla ha Jerusalem Judea Samaria do bakut ko pertai pla chapangai ka jiu chapang Jesu chapang ke jingkha ka jinghap ka jingmi pat bat ka jing hikai ka do Jesu bat ka ta ka ka gospel sha ko pertai bat ke sendran kim snu thu ye gani en rayon da bo Jesu la kiu no shabneng ki sendran no lum alip kila wan no sha Jerusalem bagi le syong aga kamera ke bahaneng onda kila ap hangta daga jingkongu yo Jesu sisngi asngi lai sngi sau si sandre nyo prakandai shipau haga step ke ba men step ke ba day artat ru ke day ke sngi Pentecost haga baru ki jiu na kaleng jong ke Jerusalem ki wan sha Jerusalem ban rakhi ya ke sngi Pentecost haga daga por badang step umen simakot ula wan kum kal erba babe kertep na beneng bala pendap iki de teliding hak ba wei la dab bat kun ta la pen baptis iki do men sim bakot bat baro la pendap iki bat ki lai kren hak wei bat ki teli kat bau men sim la ai bor iki ban kren bat ki lai yo dieng de ko bor bat nang ni na po kamera bahaneng ki la mi shabar bat onda ba ki lai lap hangta ki breu kim snow thu ki ong ba ki bu ai kwan henry petros ong em ka de ki jing pendap iki bo Joel la ya tulpa bat kum ta kat ba kinang kren ki breu baro ki bo wan ya ka ban mani ban celebrate ya ka Pentecost day hang tay ya ka temple jo Herod de ki pho hajar ki breu ki don hang tay Henry ha ka ta ka kamera ka bahaneng ka ba don kham hajan jong ka ta ka tabernik jong ka temple Herod bat aba ki yo snow ya ka chi lap jong Petrus ki la wan lut nang tay ki breu nang tay kila wan ban snap bat ban yo snow bat ban pen shashkor haga ba don kam ban khot advertise la ne ban khot ye kibriu kila wan hi ki ong ka don ke ke bo phala kini kinong kalilaya kila le ayu kani ki kren ke tin kalilaya hi yo snow la ka jong ka kentin but we la wan ke ka ban le temple ki wan ban yo snow ye ka ta ka khubor yo Petros hadu ba ki ong how Petros kum nongin le para ila yo snow ini ke tin ye lap fang Jesu bla yap la mi pat bau deu khon jo blai ban pen im ye ka pop now yo briu na ka pop ban ki la kali kum nongin le baru Petros suang kala ka bamod ban pen baptis ye pi wei ban yo ma ye ki pop ban pin yo diang ye ki jing ai man sim ba khod kin hi ki la pen ko ngu ha ka ta ki jing ong bat kum ta la pen baptis ye ki kum balai ha jar ka ka ski bat la pen yo so ki sha ka balang om dei tanggata henry kilai ai ne ke ji kai ju apostle kilai ai ne ke ji dia pu kilai ai ne ha ke ji slok kilai ai ne ke ji duai bat la pendap ka baranda ju Solomon ha ka ba paro ki breu kila continue ban don nang ta bat ban mane yu troy ha ka Jerusalem bro ko la pen ki wat ya ka ta ka jing trei jo men se ba khot ki breu kila wan ha ka kam ju apostle alenong ka khot ba sau phun nyo ka Bible ko ang kila shem ga ju skop ha na ki breu ba no play bat kum ta hala ka ski la pen yu so ya ki breu sha ka balang bat kum ta la pen yu so ya ke bat om tangkata kala jia ka kamba ha ka bau Petros Yohanes ula pen yeng yu tau breu bat ko uba sau post nem karta ut ko na du ka po ka kami u krong sau post nem karta jo u sau post nem bat la ban yad henry kila pen yeng bat kila pen yad ha
haka kerteng ka daw Jesu kataga kamba kalabna po Jerusalem hadu san hajar ki briu ki kalabamot tang nakaway ka kamba hallelujah ong baro hallelujah kataga dai ki pandap man simakot san hajar ki briu ki wan man penyoso syau Jesu Christ ban ngai ki jiu ki kalah ka bamot bat kata kala jia ka breakthrough ka ba crowd Jerusalem hadu ba ki briu ki lawan kila dino yala kibri bat kila say yala kapisa ka tengka ka bam kadi kila wan ra si Jerusalem hagi yati apostle haga bagi to kibriu na ki way ki jaka ki badang saangta ban ngap ki ji kai kim shom la lechu shala ki snong shala ki ri bat kila ngap angta don ki balalet don ki badang don bat kini ki bangai Jerusalem kila sai de kibriu kila dap mam haga ta ka Jerusalem bat hangta ki apostle ki ong mentangi don kam ya kaban yo no ikitikan ya kaban penyeng haban pait ini kebalang bat kumta ya kitikan la ordained ki apostle la bukti ya ki bat kumta ki la syukri kebalang bat kebalang kala roy kala ya cheprang bat hakabor jong umen simbakut tungin ong biang hallelujah om don da ka way pat ka kentin bangin ong da kumway henry tungin ong biang hallelujah kajing crowd jong kajing pendap umen simbakut kata kadai kajing pendap ni kemilan tia ba umen simbakut utray urwan rai kibreu shaladay Shout Jesus Christ Cagi ma joblay para bangit ba itlong bala pendap umen sim joblay hallelujah pimday baga battery jo umen simbakut kan low voltage kan borobor kadai ban long high voltage kabor kabane si ka light ting ting ba kame ka low voltage hai je ka jing shai isu shai tang malumala blame kwa kumta on keep on being fell long ke bradap ba ka voltage ka bor jo men sim kan yai recharge po jo pi man ka por but day tang do men sim jo blay pila ban im ha ki sngi ki ba kum ki nei hallelujah praise the name of the Lord then kam ban yop yang yo men sim ba kut but kila kranik way kita late ingat baga jing yop yang yo men sim bakud kadai ru ki benta kadai ka jing kran ha ki way pat kita late na mar ki apostle ki longum ta haying Cornelius ka jia bagi gentil yop yang men sim bakud ki kranik way pat kita late ha Ephesus kat arngut kirang ba kila Paul ula bukti yaki but kila kranik way pat kita late om tang bagi kran ki ya tulpa glory hallelujah kia thua pa how man sim jo blay bala pendap do man sim bakod kat shaba kilet ka bor jo man sim bakod ka tray bat ka ni ka dai ka web jo man sim ka por jo man sim ngin nom ong shu bangin tuwai bo man sim un tray henry ngin ong ni ai ngo bo man sim bakod u tray hangai u tray ka balang u tray ka web boy na pi but I ba ka jing tray jong u kan nang yai tray but kan ne ka jing tray man sim bakod hallelujah om dai tang bau su tray dai kan yai ne ka jing tray man sim jo blay pin ngau tu dai hang ni ba pin sa ngau tu ba om da ka bun da ka bor and dai do man sim jo try on pen yeng ni yo I hang ni sa ka wei ka jing chia ka kam ji ka apostle ka le nong ka ba pra ka khot ba khat sao do khat lai how about Philip ulayalap yaw how about Philip ulayalap about Samaria but komta ki breu ki la kala ka bamot Philip uday bla ordain ha Jerusalem komudikan breu pendan kami urayu kum evangelist ba crowd ha Samaria now dikan laban long evangelist, laban long apostle, laban long Bible teacher, laban long pastor. Namar kata daw don kamban ordain, haban ordain. Don gibreu ni gisngi, kibong bleu kot. Dong bleu kot, claim ko ordination, claim ko no kijingi tu ko balang, kila mino shabar, kila ban pen baptist, kila ban le ye kam, bar kila ya kata ke jing syekri. Kabo omdan ka no ka jing pen scam ka jing itu omdan ka no so ubangin pechua lene ban pechua kum no ki tray ka e ki jing yam
la shu ya no shaprang but le ye ka habom don ka nunu ka covering ka jing sensyar la ne ka jing syarai ka badai but la shu ya but bon ka bakum ka ta kanom la setia ban psa ban syarai kom badai dan kibreu du bong ngakwa ben baptis tang ba shu pen baptis lem dan kibreu bong ngasukwa ban duai lem ngasukwa tang ba pin shu pen baptis ngan yat kat bangamon kata kanom don ha ka bible na mar ka bible wong habala pen baptis la pen yeso iki sya ka balang pen baptis pen yeso iki sya balang bat ka ni syarai ka don day ban shu kha ino iki hang tu using u cloud so one mano ban yada habam don ka jing syarai ka badai ka jing so thu ki babun ki jia hai ki ba komune ki por henry ni yo i hang ni hadin bau philip ula pen baptis pa yang ni la ya lap kambak le jia la kalabamut la pen baptis bagi apostol na Jerusalem dia ngawat Samaria kadon ke jing treu blai ke bakrau u Petrus bau Yohanes kila hiar wud je Samaria ndala hiar Samaria ki kali te bla depen baptis hey pila yop tiang yo men sim bakut kim pat shom la yop tiang we tu tang ba kila kalabamut la pen baptis but u Petrus bau Yohanes kila duai na ka benta jongki kila duai na ka benta jongki but onda ba kila duai ka kot bakat sao bat khalai onda haba u Yohanes u Petrus ba u Yohanes kila duai men sim bakut ula habaki yin ya pule menta pral nong ka dekat ka bakat sao dia bagi apostol ki bah Jerusalem kila yos ngau ha Samaria kila la pediang ya ka tinu blai kila pa aki yo Petrus bau Yohanes katsan ki ba onda kila le hier kila duai ne ka benta jongki bakin yop diang yo mensim bakut hagapor bagi pen baptis yo u Philip kimpat yop diang mensim bakut kimpat yop diang dan kiba pen baptis mar pen baptis ki yop diang no wat haka umru ki yop diang ki krentelit dan kiba mi yop diang ro mlaban bupot dan kiba Petrus u yalap ayim Cornelius ki yop diang no yo men sim ko krenik we ki telit ki lesngo pala ba Petrus wong kini bla yop diang pen baptis ye ki dan kiba la pen baptis ndai ki mi yop diang no hang tu but kim shom la yo kuma Samaria u Philip pen baptis tang kim yop diang yo men sim bakut kisendron kila wan u apostol wan Petrus bau Yohanes but kita ki bampat yop diang kila le kumno ka Bible gong anda ba kila le hang ta kila duai ye ki anda ba kila duai Kiong kumno kiba onda kila le hier kila duai na kabenta jongki bakin yop diang yo men sim bakut don gibreu bong haba pipen baptis yop diang men sim bakut tang kata gadai badai dan gibong pen baptis tang hakerteng Jesu omdei blai pa blai kon blai men sim bakut wanra ka conflicts ka bakraw hang ni henry hang ni ba jiao Philip pen baptis kimpat shom yop diang yo men simukot anda kumta u Petrus bau Yohanes ki wan bat kila kali ki bat kila duai bat hakat khot babut ong namar umpat shom lahab hanu nuru naki henry tang bala pen baptis ye ki ha ka kerteng uji try Jesu la pen baptis tama kimpat yo Hadin nang ta onda kumta kila ya bu ila ki kti haki ba kila diang yo men sim bakut te onda Simon lo yo I ba dag ba bu ki kti apostol ayo men sim bakut ula terwas pai haki haleluya ong baro haleluya kata kadai ke nongrem kabang yo I kalaba mod pen baptis yo diang jing ayo men sim bakut kumta ki apostol kila batskem ba men sim bakut mdei bandu ba ke jing pen baptis men sim bakut mdei ban kenjem mdei ban ken sting mdei ban sakut tang jing kalaba mod ba kata ke jing pen baptis Jong u Philip lani hakata ki jing pen baptis haka jong ke jing pen baptis and rai dai ba kin yop diang ki dai ban yop diang kila duai bat kila yop diang ka Bible gong ba kila yop diang u Simon u nong le bertong u yo ngau ba ki yop diang dai ba ki ngap kum ni dai ba syurakti dai ba jong haleluya haleluya dai jong ko try ma bi pop jong ama bi nga and rai kila yo ngau ba kila duai
how men seem joblay. Kila skren ki way pat ki tlead. Kila tuwai how men seem. Pila banong hang nu kata. Wat upol ru men bau long sol ananias relate but kum tala pen baptist yo u but layop deu men sim makut klem yo tu bau pol kren tlead. Klem yo tu habau ananias relate klem yo tu bau kren tlead. Henry upol uplahi hakaban ningkong korin kat saule nong kat bakat pra. Wong kren hakitlead kambun ban ya pi baro. But kata ka jing pen baptist men sim makut la pen long ye ki ban kren ha ki way pat ki tlead da kata ka bor jong men sim makut. Let up your snow to on hallelujah. On hallelujah. Praise the name of the Lord. Nang ta ka e ka bajia ngiyo isa ki gentil haying jong Cornelius, kam apostol si Paul sau pu pra. Kat bau Petrus sudang yalap. Man siu mula hap kila kren ki way pat ki tlead. Nang ta kam jik apostol kat kandai le non kat ban riu. Kat arngut ki rang ba Ephesus. Kat bau Paul dang duai ye ki. Kila yop diang yo man sim makut kila kren ki tlead bat kila tulpa. Oh, nang tang yo iya ke stis nong Rome prale nong ke kot ke baar pun riu adu ar pun yo. Upol upan seluruh ban duai how men sim. Nang ta ka baneng kong korin kat saw le nong kot baneng kong baar balai besau nang ta du ka ba khadu jong ka kot upol wong tau ba kren tlead kren na ka jing mayan skau tu ka jing mut jong skau tu ki breu kim skau tu hen reu kren ha men se mau try baru kren na ka jing mayan nang tau wong kum no ka jing kren tlead wong wat kang ya ka ban kren tlead ha ka balang wat kang ban kren ban duai ki tali de ka balang tang ba le ike baro ha ka jing renti utau ba duai tali utau ba yutulpa utau ba duai ki jing sempang utau ba duai ki jing sempang nang tau polong in le kum no ha ba ngi kren tali don ba ngau tu ka balang kum tang in le no kum no ho jau pat ba nganom la ban kren de ki tali ba pat ba on ngau tu ngan kren de ki jing sempang sau san kan tin ka biang yang ban kren de ka ba ki ngau tu ban yang ba kren siaกันตีนะกิทะเลคลมสงทุเป็นบ้านวงคุมน้องอินเล่กันนี่ฮัตโตนมาร์บกิมสงทุกิบริวฮัตโตนมาร์บกิมสงทุยินสังเอนโนบันดวายทะเลยินสังเอนโนบันดวายโอมันเซมวงนมาร์ดกะดาววงอินเล่คุมโนยินดวายโอมันเซมยินดวายรูฮากะจิงเชมพังยินรวยโอมันเซมยินรวยรูฮากะจิงเชมพังบัดกะตากะจิงฮิกายกะลงบาลไอโบรยังงี้นะกะตีนุบันดวายเฮามันซิมบันเครนเฮามันซิมบันดวายชาวเบลเฮามันซิมอุเบลสงทุเฮามันซิมบัดละดังอีกว่าบันเครนปาราบริวกุมเนกุมบังยาลับเด็กตีนบะเชมพังงาดวายเด็กตีนกับบะเชมพังบักบริวกินสงทุฮาบังดวายชาวเบลฮาบังเครนชาวเบลงาเครนฮากิทะเลงาดวายกิทะเลกิจิงมันเนลังบารอกุมเนนมางำมันเนกิบริวงำมันเนกิปาราลอกงำมันเนโยเบลงาดวายกิทะเลงารวายเฮามันซิมงายรอเฮาตรายเฮามันซิมฮาเลลูยาองลังฮาเลลูยาบัดดอนสกวยปัดกจิงไอโยมันซิมกะตากะลองบะออนเยงฮับเดงอุปบะออนเครนกิทะเลบะดาดินกะตาออนดอนรูกิบันบะตายกะตากันยรังกัดบะกะจิงทุลปาเทลาดาอมละบันบะตายหังตาเทวัดนมเครนโชไปบะชุดวายฮาลเดบัดยารอโชว์เบลดวายกิทะเลฮัลเลเดย์แล้วดับยูสโนบัดดอนกิจิงไอบัดกระเดกิจิงไออุเบลบันเครนชะกบาลังวันบันเครนบัดอุเบลมันเป็นมีกิน้องเป็นกะลาบันเป็นสโนทัวชะกตีนบ่บริวสโนทัวกะตากะลงก็ไปใช้กระดาฮัลเลลูยาพี่ชายบารอกเวกิกตีแล้วดับพี่ชายฮัลเลลูยากเวกิกตีฮัลเลลูยาPraise God กะตากะเดกะรุกอมกะบะชายบางกะบอมดอนกะโนนุกะจิงเวตกะโนนุกะจิงเวตมันตาพิคอดยังอาดวายจิงไองูงำลาบันดวายกิทะลีดนมาอมดานูบริวบสงโถพิคอดยังายากบังกันดวายนะกับบันตากิจิงเป็นกันตังอีกยิงงำลาบันดวายกิทะลีดมาอมสงโถจะกิตรายยิงบันเป็นกันตังมาบันดวายเด็กกับตี
tin ka bakila ban sngau thu kat kum ka tin ublay baga jinget kan rung haki and ray la dang money you try la dang duai show blay la dang kren show blay nga ya ro ya ung money ya ro nga sing in spirit nga wai ngan lay ka de ka jing lai lu ya hom man sim klam de pen thut yaki way pat hallelujah. Glory to God. Praise the name of the Lord. Dan ki boong bala kut no ke jingkren tali tanga ke kam jiga apostle alenong. Na mar ke jingkren tali ke dei tang ke jingla yung ki briu ban sngau thu la da kim sngau thu ke mon dei ban kren. Em ka jing bakla ka bakrau hadin jong ka lenong ka baar kam apostle hadu ka lenong ba prau men simu dang trei ka lenong ba shipho trei ka lenong ka bakat kandai dang record ya ka ha ka shiti snong room pra lenong dang record pang ka jin trei men sim ha ka kalatia la pendap ta ka jin trei men sim hadu bo pol ong pis dang ho men sim bi kot ha ka do kan mau na e pi yo no men sim pi yo no men sim pi yo no men sim da ka jing ai ya yo men sim wong ya yo men sim what ya je ka do what late pat si jing long brau kum men shwa ya je ka jing lai lu you crash ban ya ro you ka kalatia baro ka way you can do ya ka ban ya ro you try dap omen sim ki so omen sim ki don ka kalatia urung wot si Ephesus uang long ki bla dap do men sim na mara ba bi dap do men sim jo blay ha ba bi dap do men sim jo blay pin roi show try pin kanot show try pin ai ngo show blay pila ru ban pen ko ngo i way ha ba pilong briu ba dap ha ba pilong briu ba dap do men sim now Ephesus nang tau ya so Philippi nang ta ka Philippi u kan tu jor shapang kani ka jing trei jo men sim jo blay nang tau le se ka Ephesus se ka Thessalony how Timothy but ba ro ki city jong u la ban jor do men sim ba khod do men sim jo blay u men sim jo blay u ju dao tho how men sim jo blay duai how men sim wang ba pin yo ban tei ye ka jinget ba khod jong pi how try nang ta how about Paul wan biang se Ephesus u ye thu ye ki nyau tali ki atier jo blay ka wei na ka atier jo blay ka dei ka jing duai how men sim na ki nyau tali ki atier ka wei na ka ta ka dei ka jing duai how men sim u Jesu ban scam ye ka ne wong ba pin be noi ki su ye ka teng jonga pin kran ki tali ba mai pin bok ti ba pang rai ki sain di ge ba pen yap ka nom pen sniu ki ne ki dei ki atier ki ba crow ki ba pin dei ban absent pin dei ban tep ye ka senduk jong ka ta ki jing sngo niam jong ka jing sngo persha pin dei ban bread no ye ka na ka balang na ka jing try men sem ba khod pin dei ban pen sange ye ka na mar ka dei ka powerhouse jong ka ban heng ka ba dei men sem ba khod ban recharge ye ka ta ka anointing jo blay ye ka bor jo blay ki jing start jo blay ka tier ka iktier jo blay ban ka bor ban tray ban yai ban im ha ka ba da ka bor jo men sem ba khod la da pinong apostle hang no la tho u Jesu yu ong ap kam ji ka apostle way pra pin yu tiang ye ka bor na jrong ka dunamas ka ne ka power ka ne ka dunamas ka wan ka tien pareng dynamite ha ba ka dynamite la tep ye ka how mau siang bla ti tleu ka explode ka thei but la pen suyim ba ka bor men sim ba khod ka ne ka dunamas ka ne ka dynamite ha ba ka bor men sim ba khod on pen thei on pen pat len khot len khai ye kita ki krem ye kita ki mau siang salam jo bom man but abo men sim ba khod u try anam tan bala ban bat but la ban yeng bersha hallelujah wat ki ket wat jong ka du jok ki ha ban pli ka wei ka ket hadin ka wei hadin sa ka wei pad ka ta ka dei ka jing tray jo men sim jo blay ola do men sim blay tray po jonga don bala ban pen kala yanga kadai ka jing tray jo men sim blay kadai ka bor jo blay men hengi don ka praise and worship nga jaw ka mat ka ta ka don hud ka kun jonga charisma ipen kan mau ye ka Mary adu kanu ka id yo try dagi umat jong ka ki kejat yo Jesu ka sat no ngi tang ka teng teng i benud banai ye ki sekriu try ye ki briu teng teng ban lep hai ki wei ngi da reserve ye la day ka Mary dagi umat ka nya di
ki kejat u Jesu dau nyukli jong ka ke penlong ke towel kayam bat om tang kata kada do na ki kejat jo Jesu bat kom ta ke Bible ko ong ka jing ubi ke ba ke Mary ke the au Jesu ka smai ubi ke yeng bat ke kamera barok away ka de ke jing pray jo blay ha ba ka jing ubi jo men sem ba khod bat ka ta ke jing IT jong pi how blay ban pendap ye ke balang on pendap ye ke locality on pendap ye ke ri on pendap ye ke chai ben real da ke jing ubi u Jesus Christ hallelujah kata ka de ke jing pray jo blay on am la ban pen sange jing pray jo men sem ba khod ka way din ka way pat ka wan ka jing kren per sha phang u men sem ba khod en rai kim la ban set ye ko po liu jong ka beneng ka wa ka ba tu na ka sanctuary jo blay ka sha ba ka lek ka jing khia ka wan ba ka ta de ka wa jo men sem ba khod ka ta ka de ka jing pray ka jo blay ka sha ba ka ta ka thau thmai u ba ya bu im u ba pangu yo kia uba ken riang uba sakamau tip ya galenti but wa donur ka ba e ka kalalong ka donur do umen sim jo blay utod ka jing kia ka wan hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Ni don na ka yaba ka jing pray jong umen sim ba ku jo blay nang tangi yo I om tanga ta ka Bible Paul la pla ba ka ta ka jing duai ka to lead ta te u duai ka to lead nang tangi yo I ka jing mut jong ka ne ka jing pen baptist umen sim ba ku ka de ke balay nga don kami ne jing pen baptist hatu tang ban syukran to lead la biang hatu tang ban shu duai ruai kita li labiang hatu tanggata ka tray para kam day tanggata ka jing batay jong apostle Paul ka tinu play kalong ondala pen baptist yo pido men sim bakud unyalam yo pi you will be guided by the Holy Spirit pinlong ki balay alam do men sim bakud kat ki balay alam do men sim bakud kilong ki kunu blay nang taom day tanggata men sim bakud unwan ban pentingan yo pi unwan ban hikai pi unwan ha ke jingim ke jong pi nang ta babila ban pentrai kam ye ki jing ai jo men sim bakud badru ye ki so jo men sim bakud onai nang ta un pen sle ye pi do men sim bakud bagata ke jing pen sle kan hikai ye pi ye ka lenti ba ye ke jing shampang ye ka anjo blay ye ka jingim jo pi om tangata pinya ya men sim jo blay om tangata pilaban penya peri ki mensim baro mensim jo priu mensim jo setan mensim jo blay kene ke jing ai ke jing start ke ba crow ke jing ai blay yo mensim ba khod kene ke thmei ba ke ba pimla ban pule baro si jingim lada pi pule ke library jong ka institution baro ki kot ki badan kalaban don de ki lakteli ki kot pilaban pule lod henry ke jing start pinom yo komba pi yo no mensim ba khod pilaban pas lod ye ki degree ya baro ki degree ki ba pi day ban bat de ki pau bat khat sanar potli ki jing pule ki ba pi yo henry ke jing start kat no mensim ba khod pinam la ban yo hadu ba ki santis ki ong tangga ktiu blay ki doktor ki ong tangga ktiu blay ki riusat ki ong tangga ktiu blay men ba ka kram ka jia hang ne ha ka pertai bar ka ri jongi ki riustat ki ong de tangga ktiu blay ka ban le ye ladam dai blay lam dai ke jing start blay ke jing control blay onam don breu bala ban control om tangga klam henry ki por baro de tangga kti ba ka jing start ba ka jing don jo men sim khod bat pi yop diang jo men sim khod pi yo ye ka jing start jo ka beneng pi yo men sim jo blay on pelong yo pi ban ya ye ka an jo blay hallelujah hallelujah men sim jo try udan om tang bau ki ka men reu dap po jo ngi hallelujah ka Genesis kong men sim try ki lor ka en rei ka New Testament ngi shem bau men sim jo blay udap hangi na bau Paul utho pi belong ka temple ying shong jo men sim jo blay hallelujah udap apo jo ngi
bat ngiya yau men sim ngim long ki bla pensat kenting no agi jingat jongi ngim long ki bla yalam baklano de ki AK baro ngim long ki ba beat kom kita ki taser ti ba beat ngim long kom kita ki ba tay ke ying halor you ship ya ka ba ka nong rim kam long ka ba scam ngim long kita ki ba beat ya ka ban yalam no ingi sha tliu le ne shariat ngim long ki ba champang ka mon jo blay ngi day ki ba tip ya ka mon jo blay ngim long ki ba start ki bom start da ka jing dap jo men sim da ka jing yalam jo men sim ngi snow tu ya ka jing to ba khod yong ka tin blay da ka jing yalam jo men sim ngi wan shi ka jing sing ngi money ngi sense ngi snow ya ka jing don men sim na ba ka men sim jo ngi kala activate kala try ba men sim jo blay hallelujah Katagare getting trade jo men sim jo blay oh blessed be the name of the Lord Kaway pat ka benta Paul explain that kat bakat pra kat kandai but our Paul Wong kumne ondaba pila dap daw men sim jo blay pin ruai Iway pin kren iway pat hakijirwai bashaman sim speaking to one another in psalm pin ye kren iway hagataga sam hagitaga jirwai hagitaga jinkanud kasam yakaba pila ban kren ke jing bhau blay hagasam pin pule pino I ke jing bhau blay ka David u asap bat ki way ki nong tho yakasam ki pen pau ye ke AK ka blay ye day ba briu ke bo blay le ke bo blay long but ke he ka crow ka ba kat sa pilet pin chia slok ba ke ka kanja men sim don por ban ye bishni ban ye lord ni don por ban ye bishar briu don por ban ye pen jot pen pray no and regi ye krani ke jing bhau blay ye krani ke jing crow jo blay ye tay no I way de ka ta ke jing e but de ka tinu blay but de ka jing champang jong ka ta ke jing e ba ka mon jo blay ha ka bangin your why manu balay ke ni ka dai ke jing kan tu jo men sim ka dai ka mi na ka ta ke so jo ke jing pendap jo men sim jo blay nang tau ong kum no let biang mentan sha ka eversa san lenong pin shemang ni u pol u batai ong kum ni ha ga de khot ka ba bud ong kum ni da ka ba ye kren paralok ha ke sam wow ke jing ye tay paralok ka bam kwa shu ban ye klat kwa shu na mar ki jing kren ki mi bet na ku men sim jo blay la da ki song da ki kentaru kam kot shu ka ta ki jing so bang ka tay ka nang kren tay ki khubor ki ba pi kren pelut por pi ngo bang kap nang kren ren dala dep kren ka ter khong ka men sim Haba pi kren ha ke connection jo men sim ba khod pi ra no I ka men sim jo pi se ka voltage ka ba kham jrong na ka chipo voltage se ka ar pho se ka chi spa san pho se ka south spa voltage ka jing shai ka nang shai hallelujah Hallelujah. Katai ka mi na men sim jo blay nang ta wong kum no bada ka jirwai Oh, glory to God. Hallelujah. Badhaga jirwai. Laong ang ni badhaga jirwai. Glory to God. Wake up, please. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. But uong ang ni babin ruai. Aga jirwai. Bakan jaman same. Praise the Lord. Kataga jing dap jo men same bakud. Kataga jing dap au men sim bakot kaya rap yang iban ruai ki jirwai ki bakanja men sim kaya ki jirwai bakanja men sim bon ki jirwai bakanja men sim ki jirwai ki him sebang irwai ki dei ki bakanja men sim ki jirwai shem men sim ni ong ki jirwai shem men sim ki chorus jirwai ki jirwai chorus ki jirwai shem men sim bakanja men sim and they ong ni ki jirwai bakanja men sim kata ki jirwai bakanja men sim ka ba mi na ka jirwai u men sim bakod Hagabo briu uyeng hang ni klem compose jing ruai and I ruai o men sim hallelujah oh yandere bokori ma yandero re baba ya re yonderi bakala
halara mama oh hallelujah nyirwai ke jirwai kan jaman sim ke jingmut jong akam ngau thu henry ke jirwai jong hau men sim garwai show play bara bang kanut ya kani ki sel se ka met ki tits nam ba ka do jonga ka khia ba ka pen khia ka pen long yang ai ka ban ngau thu ka boru play ba ka don na ka ni ka temple jo men sim mutrai ka don na ka ni ka temple jo men sim mutrai ka penum ya ka donut ka pli ki khmat men sim ka pen pli ki skor men sim ban ngau thu ba nga connect ba play ba garwai ki jirwai men sim hallelujah garwai ki jirwai hau men sim jo play ka ba mi na ka donut ban rwai show try glory to God hallelujah praise God nga ngay pin ngau thu bat ba nga kwa ba pin long ki nong rwai ha ka jirwai ba kan jaman sim om tang ka jirwai ba la compose ha ka tin ka ba pila ban ngau thu henry ki jirwai ki ba klem compose ben ban la jirwai how men sim jo blay pi kan ud how men sim jo blay hallelujah kum bang ikan ud kum ni kabam don kasur kabam don tang kasur kam don ki kentin balaban snotho henry hagu men sim ka kan ud yiki eke ki bakan jabaneng ka connect bat umen sim utrai bat day hangta la recharge ka bor jo play ha ka balang ha ki breu bat halate bat hangta umen sim jo play utrai na ba ni recognize ba umen sim jo play don bani hallelujah blessed be the name of the Lord nang tawang kum no shushu wong yedi ke jirwai tang kata wang da ka jirwai ba ka jirwai kan jaman sim da ka barwai bat ka bakan ud da ka donut jong pi how try kan ud da ka donut ong lang baro kan ud da ka donut jonga how try kan ud ka donut jong pi how try kamot ka jirwai ka ba mi na ka donut jong pi kidon ki jirwai ki bang hirwai kidai ki ba mi na ka donut jong ki ba bun ki nong thau jirwai ki mi si sha ki klei hirwai ko ka donut henry u play kwa ba pin rai ho men sim banadu ka donut ba ka ta na ka donut jong pi kan mi ka jirwai jong pi how men sim show play hallelujah ka ching kan ut aka donut jong pi wei poi na pi pinang ban rwai ha ka jirwai jong men sim ka ba mi na ka donut don ki briu ki barwai ki jirwai tang na mar ba ki tep ba ki sngot nan le ka donut jong ki kam rwai ni bu ki jirwai ban sutem ni trei kam trei jam ngim da pen rung jimot ni wan ji seng ni shem ni kot jirwai ni rwai ba ni rwai tang na mar ba ni tep ba ki sngot nan ken diat la dang in pen lut jimot ni sngot jing tau blai hen rei kam long ba baro ngin sngot da ka donut u blai kwa yang hi bangin rwai na do ka donut ya ka ei bangin rwai ni sngot ho ba ka donut jong ka connect ba u blai hallelujah they hang tala the shot ro you la ye ro thap ti rwai ka donut they hang ta ba ka chi rwai ka donut ka ni ka chi rwai ka donut kamut tang ban ong rwai de ka sngot thu ka donut henry kan mi na ka donut jong pi catching kan ud bakan jaman sim now to wong kum ne singing and making melody in your heart to the Lord belong catching kan ud skau tenat aga donut jong pi shout try om dei show briu shout try bun ki nor wai ki bastat ki yele ban wai ban skau tenat ki briu ki sur ki tem ki skau tenat henry kan ni ka jirwai man sim kami kum ka jing kan ud shout try om day shoot tang show briu om day ka performance ka bangi yeng agi platform ban perform bagi briu kin tap ki kin skot na dem and re ye yeng agi jindon nu try ba ka don hu jungi ka wai show try ni don ha ying ni don ha lengka ni don ha jing tray ni don ha kali ni don ha hospital ha jail ha ka nonu ki jaka ba pi don bela ban yo snow yo i stang ban wai how men sim wai na do ka don hu I will blame tai ka don hu ka jong pi I will blame tai ka don hu ka jong pi hallelujah
Hallelujah. Dang hagini gisngi udan way paralog uyatu yanga ngadon haje la kem yanga ban ngamut banom light shoe. And ray hagadaga por mun sim yo play ukta yo u kala ka bamut. No la yenga kamat yo nong bishar. Klem kemilanti bo nong bishar wong menta mela ban le no shi ying. Ya ka kes yo mela penduno. Wong ngau tu ba dei tang ka jing tray ka jo play la ban le iki iki bo bri la ban le. Hallelujah. Hallelujah. Kedon kabor ke ju try ke bakam crow ban ye kanono kabor ju nuclear ju ke jing penjot ke bau priu tau ban penjot ye ke pertai and rai kabor ju blai u tau ye ke pertai dei bo penjot kabor ju blai u tau tamai yo priu kabor ju blai ke pen mino yo priu bayak na jing tab kabor ju blai ke pen mi bat ye ke riu ko jong u ban ye shambau try kabor ju blai ke pen ko ban ke pen tamai ya ka percaya pada ki pray ki banget how Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Kadu ang tu ang kumno. Kinenda kila dap daw mensim ki pray dap daw mensim. Kile kumno. Da ka ba aingo. Da ka ba aingo halay kaski na mar ke baru hau play bau pa hakikat tengu Jesus Christ. Priu bedap daw mensim kinang banaingu agapod besngau si pod besngau komen agapod jong kijinge apod mamarway na shibon haginu ki jingjia kila nang banaingu yaw try don jing knyum don jing test yaw play don jing bom ngai don kanu ka umat ktang ya ka bakin jaw and right tang ki jing komen bag jing skau wo show play na maru try wala ban le palat ban ya ka bangala ban skau to baru beri jai ka don jonga hagapor jonga jinge hagapor jonga tma hagapor jonga nemsniu u play u don bar kom tangi nang ban aingo yo dry kita gine ki bla dap do men sim ka ba khadu na gane ki jing tho absol paul wong da ka ba ye ko ngo paralok ka jing shifting yo chris ki pray bla dap do men sim ki nang ban submit you way pat kham tami kita ginong sharai ka men sim jongki kinang ban submit kinang ban pen ko ngo ki khon ni lagi pa oh kinang ban pen ko ngo tengah ke tengah ki khon ki ti po ka balang ke jing sharai ki don kita ki basan ki don kita ki ba bai ki ba chingo para ba ngai ki i we kam don ki jing lem ram kam don ki jing pej mat dong kam don ki jing trai sniu kam don ki jing keren persya ya no kam don ka no ki jing trai le ni ki jing ta mat yong ya no le ni ki jing ta bi jot ya no le ni ki jing penjab rom ya no le ni ki jing that madan ni ka no ka besniu persya ya no Henry kinang man pen ko ngo i way pat na mar ba kitap daw man sim jo play compare la dang ha ban pen red la dang ha ban pen ko ngo la dang day ya ka ban ye training kat bat ban ngau thu ya ka ne ka wan no man sim jong ublay hallelujah. Oh, men sim ba ko jo blay. Sen syara nga, sen syara ngi. Sen syara ka ying jongi, sen syara ka balang ba ka pertai. Bau briun te ban pen ko ngui way pat. Ka way na ka chinge ka ba crowd tama ka pertai ba da ying asem ka day ka rebellion spirit. Men sim jo ka jile persya. Don ketin blay ba pin keren ki breu ken persya don jing pen bej ba pin pen bej no ha ba men sim jing persya wan oniat pen inia kum bersiat suloi weu siat no missile weu siat no missile don ka jing pendam mi ki kes ki bangkot duma mi ki jing le thma Ukraine ba Russia na mar ki jing bom la ban pendam sei ki tup ki tang ki missile ban siat ban peniap klem salia penjot na mar bom don ki jing pen ko ngo ki rebellion spirit ke jing le persya mi ki kai cloud ban ye le persya ye ka government ye ki breu mi ki nong le bi jot ba ki way ka men sim jing le persya en rayon dala wan men sim ba code un pen long ba kin ko ngo kin long pen long ye ki ba kin submit the way un pen long ye ki ba kin don kata ka jing pen ko ngo how men sim ba code ka ying kan long jai ba don ki jing ko ngo habalang kan yat pe kanunu ko project
กรรมก็จึงถูกกันยาไปปมดอนจีแหละประชามดอนมโนบันนี่แหละประชาอีเตรกุมกเวกทีมก็จึงเชื่อครีก็จึงยาลับวัดกะรีวัดก็จึงสัญชารุกันเบจอบดอนนุมันซีมโยเบลยดอนคำยกบคุมกันเองก็จึงเทรยยาให้งูอีกบาลัง New Testament Restoration Church มันซีมเบลดอนฮักบาลังอุดอนฮักยิงก็เซมรมไปยิงจวงเดนมาตกดาวงิลงคุมเนคุมบางงิลงเดนมาตกดาวงิยาเอาเนื้อเมาไม้ลูบางงิปอยมันตาเดนก็จึงยาลำจงมันซีมโยเบลเดนก็จึงยาเทรยรังกัดเดนก็จึงยาตรงin maintain ยกันเองก็จึงยาเอามันซีมฮักบอร์อุตาวมันก็จึงจะได้ปันโปจงก็จึงเป็นเจนายและเป็นเจนายอย่างนี้เดนก็จึงดูเบลงานน้ำองอุเตยดอนจึงงานน้ำองก็เตยก็บสรองงานน้ำองอุเตยบสเนวเห็นไรงานองก็จึงกันป่วยฮัดูบางอันเนียวยาเวย์บ่คำพาบันยังงานเนียวยาโลปาราบ่คำพาบันยังงานเนียวยาเห็นแมนบ่คำพาบันยังฮักบางยาละบันยาเละเก๋ๆบ่พาน้ำใจเวย์ปัดบางกตาได้ก็จึงเทรยโยมันซีมบ่โคดฮาเลลูยาองค์บรอฮาเลลูยา Blessed be the name of the Lord ลองกิบละดับโยมันซีมบ่โคด Keep on being filled with the Holy Spirit ยินวันเชกทองจงกะจิรวายจงกะจิหิกายบางยินรายเฮามันซีมกันนี่ก็พอพินประเดียงยกะจิเป็นบัพติศมันซีมบ่โคดฮักกันนี่ก็คาเลมันยินรายเฮามันซีมยินรายเด็กจิงกันอูดบักยามันซีมนะดูกันดอนอูดโชว์เลยยินเครนนักทะเลยินเครนนักจิงเชมพังยินดวายเฮามันซีมยินดวายกะจิงเชมพังยินยารออยู่ทรายกะทีมบรอกเวกันลองบลาเป็นเครยากะบ่มันซีมุนโยจักาอมยากะยิงอมยากะชุกีเนกิบริวเห็นไรอย่างงี้เนกองกิบดอนหังนี้นมาร์กิเยงหังนี้กมกิตากิจิงกันอูดบักยามันซีมโชว์เลยและได้กะดอนอูดจงปีกำคอนเนกบารุเบลคอนเนกเมนตาพาราเบอีดเอาตรายระดับกำปัด activate กำปัดดอนกับ connection บารุเบล connect เมนตายกับดอนอูดโชว์พีไอ้บักตายกับพินเล่กันมีนักดอนอูดโชว์เลยพินวายโอมันซีมปาราบังเอเบอีดกิบดอนนี่ก็เชคาปาราลอกเบอีดกิบยอสโง่อีนี่ก็จิฮิกายเป็นเดย์กับดอนอูดโชว์พีโอมันซีมโชว์เลยโอเบลย์นักคู่กันไฮเงี้ยนี่รวายนี่ก็พอตรงนี้ยังลังนักจะกาบังอิชยองฮักกันนี่ก็พอพลีอะไรก็ดอนอูดพลีอะไรก็มันซีมยินรวายโอมันซีมยินรวายก็ถึงเชมพันยินกันอูดนั่นดูกันดอนอูดยินรวายโชว์ไตร Blessed be the name of the Lord Hallelujah Hallelujah Praise God เวลาบรรจงบัดนี้กันนู่นจะข้าวพี่ดอนเฮามันซีมโจทรายฮักกันนี่ก็โบชุราจิกตีโจปีบาโรอาตลีบาโรราจิกตีโจปีชจรองความกระดังมันเป็นกองโอยทรายพี่ชุบเป็นเรื่องเอามันซีมโจมเลยราชจรองนั่นดูกันดอนโอดก็มันซีมจะจริงเหรอเอามันซีมมาโกยกำลาบัดนี้เคลมมาไม่เอามันซีมมาโกยก็โดนกำบาลันยังจิตมันดับชมเองโดนกำเอามันซีมมาโกยโดนกำโยมันซีมโยเลยโดนกำก็อยู่บนสเลโยเมมันซีมโดนกำก็อยู่บนบัพติสโยมันซีมมาโกยโอ้ราบาบาบายาเกเร Blessed be the name of the Lord Blessed be the name of the Lord Please like a God show cry Please like a same show cry Return to the Lord of the same ba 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 yo no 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 yeah yo no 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 Blessed be the name of the Lord Blessed be the name of the Lord Santa Cala ba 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 oh da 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 liang ke bawah liang ini liang masih kata bidang yenya ke bawah mulai ke korang jauh masih kan par akan tolong masih kan berkelanjutan me
Shandere